Akashwani Shillong ka khubor ban Plie shapi dai ine bada lingdo kimat bakong sanjong ka khubor. Plie myntri rangbah Conrad Sangma yeka STEM fusion kular ban jingkyrshan naga bynta ka science education. Pinshai ki bor halor jong South West Garo Hills halor ka citizen services kaba hapoh ka MRTPS Act. Pynlong Awareness Programme ke MSSDS Eastern West Khasi Hills District ban pynshlur bat mynsiem ke samla hakaliang ke kam ke jam. Bat Pynlong Review Meeting ki pulit ke West Jaintia Hills bo ya ke NDPS bat street crime kum ki kam hakhmat ban ye pyrkhat. Ki khubor ki babnya. Ka Shillong ke ki ke Ksar ban wanra ya ki jingkala bat ki jingtumai haba ka nectar kala Pynlong ya ka STEM fusion workshop bat ka student exhibition ha state convention center kane ka workshop ashisni ka plilat ban pin in nuksa ya ka jingla ban pinni ya ki bathmai dago pinin kam ya ka jingtbet bat ka jingmudor ka jingla ban pin shai ki jinge bat ka balongru ka jinge kop ka mintoy hapdeng ki khenna school myntri rangbah Conrad Sangma ubala Plie yakani ka program ringkat bat ki wei ki he ki han ula banjur halor ka jingdon kam banang penklan ya ka jing pulit science kam tam naga bynta ki class 8 hado 10 hakaba ula ong baki ne ki day ki snem ki bakong san tam ban pinrung hagi khenna ya ka mynsiem joga jingkwa tip bat ka rukom pyrkhat perdan ka bathmai ula penshai halor ki lat kom ka science and innovation fairs mathematics Olympiads but Rubik's Cube challenges ki balaban kintiu ya ka jingtip nalor ki kot puli. Usangma ula pinmanaru ya ka jingkyrshan ka sarkar ban mynsiem ya ki nongyalam but nongshim thamai jong ka pateng kabanwan. Ki bor pinya jong the South West Garo Hills District ringkat ke jeng trelang bat ka Mikhalia Public Service Delivery Commission gila Pynlong ye ka program jing pinshai ba halor ka Mikhalia Right to Public Service MRTPS Act arajar hapoh ha ampati ki he ka district kila pinshai ye jing shakri ki bahap hapoh kani ka an makinthop ye jing pinni ye sernat ka society registration ki license labor but transport service but pin nuksaru ye online portal jong ka commission la jing krenru daki officer na kitna tri kam ba pher hakaba kila banjur halor ke jing don kam ban pinyo ye jing shakri ka ba byang por ka ba khuit ka ba suba mat ka ba don jing ket kle na ka bynta upad ba ki kena school ru ki wan bani shim bynta lang kani ka program ka thumu ban pin sngo thoi ki nong shong shnong mat ye ki ban ye ki jing shakri ha ka MRTPS ka ba pintik na ye ki jingla Pynlong kam ne ki bor sinshar khadar. Mikhalia State Skills Development Society MSSDS lingbah ka skill Mikhalia kala Pynlong ka awareness program com mobilization drive hatir sing memorial hall pindeng umyong kani ka jings dang balaya lamdo ba Samuel lingdo nong night skill development officer ka MSSDS Eastern West Khasi Hills kala ten linti ye ki babon ki samla shinrang bat kenthei hakaliang ka jing pintbet ye ki kam ki jam la pynshlur ru ye ki nongishim bynta ban register hapoh ka skills Mikhalia initiative ka baturwa ban ye ki lat jingi kai ba pher kani ka program ka thumu ban jing tip but mynsiem ka samla halor ka thong jing im but hakaliang ka kam ka jam ban ya rob iki ban lap yala ke sap ki phong but ban pin klan ye ka jing tibet hangta na ka bynta ka jingbet jingbyang ka bane. Superintendent ki pulit ka West Jaintia Hills District Ujakpal Singh Dhanwa IPS ula Pynlong jingelang bat ki officer banikmi byang halor ki kam le palan bat ka jingshong shngan ula ong ba lala bante lakam ye ki kam runar haga district wat la ka jingto kali ka dangdei ka wei ni ki bedang hap bane khun kat babun tili ki kali bala sha to lala ban penyo pat dang shen halor ki case pokso ula kdo bekidon ki jing ki bami na kadaw ka shongkha shongman bakat kum ki jing her pateng na ka riti dostor bakinthop ye ki jing shongkha khna ki kinthei ki ba ampat dei karta but ong ba yakani on se pyrkhat bakit nat rekam ki ba dei haba penshai halor ka jing ki ujung ki nong penun kam drop ula yaiban
Baki drop kidai ki balawan ra na bar Meghalaya bagi jeng 3 lang happening ki pulit ke East Jaintia Hills bat ke ANTF Shillong kalawan ra ya ke jingchok. Kani ke khubor ke Wanchupi na ke Akashwani Shillong. Menteri Rangbah do Narendra Modi ulapidang snobha ya ka rajong ke NDA banterwa kerteng daulat ke Maharashtra UCP Radhakrishnan kumukirtong jongka ban yakun ya ka shuki Vice President. Hakaransan social media Menteri Rangbah do ulayaro ya ka jingshakri ka bajrong ka baula ay siya ki paitba da ka mynsiem sngorit ka jing snotho ba jing ay tilot na ka bynta ka bhagamyat jong kinong shnong. Modi urak dauru halor jingtray kam jong Tamil Nadu ubala tibit kum MP baki por ka jing shakri jong kum ulat ka bapinne jingmut bat pyrkhat naga bynta kinong shnong ula yaro yu Radhakrishnan namar ka jing tip ka jing start ka udon hakalyang ki kam thau an bat ki riti tray kam bat pin paw na markata bo unlong Vice President ubabyang bha Menteri Katnat Information and Broadcasting Akashwani Vaishnaw ru ula ay kublay kitbok yau. Garo Hills Autonomous District Council GHADC kayay beteng banmat ika jingbom syong tan jogi nongtoy jongka hapoh ka MGEA kibale khi halor ka jingdawa bala sa teng naslam ban siwno ya katulok badang sa jongki Deputy CEM Unikman CH Marak ulaong baka jing'e ka day na madon shibun ki AKA ki bahap banle hindi pintik na pan baka sorkar jala kala minjor ban pelat ya ka khajna badang day banyo bandap ka jing siwi ka tulop nakabinta saubnay. CEM Albinish Marak hadin ka jing ya kendo ba kinongtoy ka council ulaong baon sa pinankam da ka pisa bayo na ka jingkyrshan ka jala ba na ka jinglum khajna. War hadin kaniru kinongtoy balay kyrshan lang da ki NGO kidang rahi ban beteng ya ka jing yakhi. Kajingling a jingmut kaladon hakashnong maikuli hadien baki nongshong shnong kila pinkilam kinar electric bala kinno baki day kila pinyeng bian dakatman Assam State Electricity Board kabala wanra ya kajing pair jingmut happening kinongshong shnong na Meghalaya bad Assam ki kaipot ki ong baki nongshong shnong ka maikuli kila pin Kilam ya unar electric hajan kapung shnong hakaba katto katni ki brio na Assam kila wanyamai bar ki trashnong hakaba ga jinyamai kala kalalong kabaklut bha ki kenthay na may kuliru kila poy hado upot jong ka jinyale markti ki bor bahalor na baro atli ki jala kila let shakate ki jaka ban pinpra ya ka jinyalum hadien kani ki bor sinshar ga Meghalaya bat Assam kile minjor ban thau da ka peace committee ban pinyo pat ye ki jishong suk shong san hakani kashnong khapot Deputy CEM jong ka GHADC Unikman CH Marang ulaong baga jingbe shnong ka badangya hakabe day bat ka jingkinra shnong babian kakta ye ka jingshngan jong ka shnong ulaong bawat haba layay ay ye ki notice pinman ki bawan buhay shnong ki kintait ban pen ka ba pinkalan ye ki ni ka kam na markatto ka ni na ki day ki nongshong shnong bala ito dakaan ha Assam Ka GHADC kalabatha ya ki subordinate officer ki nokmas ki koberas ki rangbah shnong bar ki mandal ban pin ito ya ki basyong bian ha shilinter ka kapot Assam bat Meghalaya ula banjor ba onsele ya ka baton kam katkum ki jingtep balayo ban pintikna ba annamsha ya ki ba wanshong wansa bian ha rilom karo Bat katto ka di ka khubor ka lakot kablawan shupi na ka Akashwani Shillong. Sobaban apan sa ki program kibanbon na ka kanigaday ka Akashwani Shillong. Very good evening, listeners.